U Edward Michael Bear Grill OBE Laka haka Neutrik Yayong Ciajar Kendai spa ni besau udai unong lej jing lej unong tho unong pen i television ban ucipai berim jongka SAS ubalong ru uriu cempang haka jing im ule kring ning kong ya ka jing perkhat aden bo lo stang ya ki katu kat ne ki jing lej jingokai perthe ki bapau nam kentup ya ki katu kat ne ki record perthe ya ki jaka bodon ki jing chun ban ang ta ula pau nam bha na ka benta ka film television jong u ka bakerteng ka man WS ula don bentaru hakikatu kat ne ki film television sepang ka jing im haki klau ha UK bat US kum ka running wild ban ubiar grill bat ka day island bat ubiar grill ha upnai jeliu arajar khandai ukril ulasha thungkum urang ba Scott badang kena tam jongka sing jongki Scott jongka ribilan bat kijaka bashabari hakarta kabalai pheusan snem haka perthei jongki riuchlur nado dang red ubiar grill uyeng kum kanuksa jongka jingla bancha ka jinglej lenti bat ka msem bomla ban pendem nado kijaka khlau jongka perthei hado kijingtam jongki kamera syong jongi ubiar grill ulayai lai yakipot jongka jingwat benia bat ula kelalong kadang jongka jing im ka jingkut jingmut bat ka jinglong babha bomla penki lakai ukril ha dona khade ha ka neutrik u yeyong khat khandai nia pheu sau kalong yeng jung u ka don ya ka jingnang start ka baklan ha ka jing ye lai kai cricket department jung u Neville Ford bat department jung u William Augustus Ford boro arngut ki day kinom ye lai kai cricket baning kong udei ukun jong uriu san hima sima jongka conversative sar Michael Grill bat katnga jong u kasara sali ni Ford kakmi jongka ka Patriciani Smile ka long ka MP ka bala bujuli ya ukpa jongka haden kala jong kurim ya UMP ukril udon ka wei kapara ka bakham he ka lara fauzet ka bala ai ya u ya ka kerting biar hakapor ba udang cita ye karta ula syong ha dona khadi hado bolodam saus nem karta ha ka ba ka yeng kasem jong u kala le sa ha bembraj ha ka eyes of white nado ba udang rit ulanang ban kiu lom bat yaj leng rengkan barukpa jong u ubade utkot jongka Royal Yacht Squadron kum usambala u lanang ban kiu sun bat ulayo ya ka kerdan ka baar ha ka jingilai kai karte chotogan unang ban kren pareng Spain Germany bat pareng udei u Anglican bat ula batai ya ka jingai Kristen jong u kum ka thlej ha ka jing im jong u phimla ban pensa ya u blei shabar u don saudong jong ni lada ngidang biang ban sngap uong grill ula syong kurim yaka cara ganing naik hausnem arajar kidon laingut kikun cenderang ki balakha usnem arajar lai arajar ndriu ban arajar khandai haupnai nai wing arjar khatsan ugril ula ino ia la ukun badang khatwe snem karta haseng tut wal island road uriau jong kanot wheels kat baku bat kat baku kanang jan hakabala ino ya u bancha pelai im da ka Royal National Lifeboat Institution kum sibenta jong ki kam pentibit jong ki man kata yeu khna shimlam sau wala ka RNLI haden kala kentho ya ugril na ka benta ka te ka jinglai kai da ka baong ba kinong trui chongka kim shim la singutnat bo khna undon kti ugril ujulong unong bam do kha henry menta ubam mi ka jingbam ka ba bon aki jingbam malasina na kimrat bat kumjuro aki so
bat ka umso jeu haus nem arajar sau ula kren haka kot kubo de Irish Stein uba usngu serong banlong unong shong shinong jong ka Ireland.